Arteli kiseng bhalang bakentup ya ka MPSO bat ka HANM hapo ka jinglam khmat uba Marshal Nong Light Presiden ka MPSO Sengkmi bat uba Pateng Mersing Presiden ka HANM Ribhoi District menta kasngi ka khat pratarik uno pra kila lejmi ha umyam outpost ban wat jing tiap halor ka jingsha keno runar kabalami hakilat pathai khubor ha kabayade bat ka jingdon kti bat kta kti bat penmensau ya director jongka Christ School International kabadan Hanongs der Ribhoi District kabalaja ha ka nyau tarik uno pra arjar arpuai habakren sekilat pathai khubor nakaliang jongkiteki arteli kiseng bhalang kila pensyai bakam syam ladon kum kata tat hadu ba unda mensau bat nakaliang kiteki arteli kiseng kila kren syai bakila ai tangka jingsneng ya uteu director ubala kren ktien klem akor ya kawai kan nong hikai kabakta ya ka long renyeng man renyeng ka kenthei breu kawai ka ba pelong ini pengilwan sini kalong nomor balik nilai i ka news menen kelami ka ong ba kadang ka jing keno ini nakaliang jong itu principal jong Christ School nang ta kirang urang ba snong jong nong sediar ba urang ba snong jong ka dia ba keno yang i bang ide kita kirunal kiba wan ban asal ne ban le jubuar ya kata ka school jong handai nakaliang jong kaseng ngipen pau da ka ba syai ba ka ba kliak ba kum gi iki baro khai itu gi jingle gi jong kum utau upai ai sisngi utau jat benriu ba umbam dei nakani ga jela jungi bangwan le gi kan thai kasi kum te nakaliang jungi ni susi bang ni perdam jer hiro ya kita kirang ba snong nomor ba dei nakada jong ki ba ki beki kersan ya kita ki bar jalan ki kersan ya taki poi ai sisngi khnang ba kinwan le ki nu ki kam kiba persya ya kata ka jinglong tendai kata ka jinglong koridor jong ki thai kasi ki jongi tia ka ka bangiwan mentang ilawan hang ni po police station ngiwan hang ni bangin pensai ba katkum ka wai ka ba ka news mene ulaong ba ulaman saujor ula poi ha ICU ai tia handai katkum ka bangiwan manwa nang ni pat menta kasngi ilalap ba it just kalong kata ka minor kumut ka basumen sa mulumala namar nakaliang jong sai nga pangilay ak tuwas ni sa kabay bu uday udakar ubar jelai ay bu uli akum tay kalong ka ikay ka ba smuli aray ba ka ikay ka ba panbital siya yang ikong kita ki nong pay ki nong jungo ay kata ka bahalang ka imlang kasalang dia hoy kaladan kata ka jing ya ajing sneng ka ba marsithap arthap nay handai kamdan hi kata hadu bangin daya syo hadu bunda ong bunda pay hadu ki hospital bunda tiya ki ICU ki ikay dia nakaliang ka sangi pensay bat kaway ka ba susi kalong ba yang ila kino bagi day kita ki runar tiada lada mengingi di kita kirunar kiba kita kirunar pat kibali abha ya ka imlang salang kibali abha ya ka benta ka benriu ka ikai tiada kadang kum kata ka ikai ka ban keno persya ingi tia ngim kuslai bat ngim randian hiro nang ni sakman lada ka de yangi ba kin haban kem lada ngidei ban chong jil ngin le ikai tang bangi chong jil ningi sa kem ngim de ki ibangi le nang mata ka basniu ngile ikai ka babha bat ka ikai ka ban kentiu bat ka ban pen em su ya kajat benriu ka jongi tia kawai ka message ka basay ba ka bakliar ro kalong ni ba nga kentu ya ki kentai kasi jongi babaro kitu ki bangat kum ha kani ka apat bakim dei bandri nambar katu kalong kum kajing ai men siam ba kajing penslor ya kitu ki bar jela ni ki ikai bakin kinang yo ban le ki ikai ki buit po ki buit thap jongi ya ka ban nang pensniu ban ya kan ki imlang ka salang ka jongi tia nakaliang ka jonga nga ai kublai ro iti kong bilami skmat kendang bakani kalong kum kata jing sneng jing hikai bat kata ka ban ai men siam ya ki wei pat ki kentai kasi bakin nang mi skmat bakin nang penpau ya la dia kenang ba nakaliang ka seng jong iro nang bangingin nang nila bangin ya trai kamba chu ding binang la bang ya kentiu ya imlang salang pro to nakaliang jongi seng ngene kasngi hadin bangila yo iya ka kubor ka babi hau di seben bat au batesi alor ka jing syak keno ka jongi bangilong kita kirunar ki pala syok ladat ya uteu director joka Christ School nakaliang ka seng ngi kendet bat ngi longkum bangiyo syok kadin kata ngilawan marmar sane sopo umyam police station bat ngilawan keli na nguasi bade inchat akane police station hadin bagi lawan keli hang ne nagaleng jungu luang ba kamdon ka bakum kata andai ka sudon ka jimen saw ka ba ka sudon ka jimen saw ka ba melum malah ka bemut ak du singi oi imla banlen nagaleng ka seng ngila ai sitap artap apeng ka jingdom yau tu principal jong kata ka Christ School andai ka bahni sausi pat kalong ba menin balai kitu kirong ba snong jong ka snong ba rong ba snong jong ka nong seder ki keno yangi bangi dei kita ki runar ki basok badat yau tu khar poi tu khar po jaj ki keno bangi dei kita ki runar
ngisyo hadu bakinda men saujur de nakalang ke jongi iso ban pensai hang ne ba kamdon ka bakum kata ngatharai upai ba utip khamba ya ki ei baro nyu i ba ke jing slur jong ki takhar agar ke state ke jongi ban thom bor banle don bor ki paradok parasnam ke jongi nyimong tai ki kenthai rengi ki senrang ru kadai ba ki don kum kini ki langyong agar jaj ban riu ke jongi ki ai men sim ya ki te ki takhar tang na kadau ba ki yo melu no te takhar ki ada rap jot bat ki keno ingi ki seng balang bangi syok hadu ba men saujur nginut ban ong ya kata ba hadu kasi nagaleng ki media ru ki don nagaleng ki polis ru ki don bat ngi nagaleng ka human rights ru ki don bat ngi kam sem don ka bakum kata ngi kwa ban pensai ba sobha ngim kwa ba de surut prakasi henrai sobha wat nom penbut nam yangi ki seng balang abangi trei namanta ka jingba namanta ka imlang ka salang wat nom penjak burom wat nom khenjangi bangi de ki runar ladangi de ki runar nginom salia habangile ya kakam ka babha ngamar ladangi ki seng balang nyimdon bat nyimle ikum katu ngatharai kastit ka jongi kalapoi sa dei na kadau bangi ki seng balang idon kisa duna gini ki kam thombor ki kam le bor ki khulung khna bat iki paradok parasnam ki jongi